Kidon artli ki kentin bala jukhot ne itu ikitu ki nongpang tuberculosis ne TB bat ki bala yo jingkhia no laong uba FJ Dingdo District Program Coordinator NTEP habayathu ekane shikilat pathai khubor hadin bala yo ban ai jinghikai shiki bala yo jingkhia na kate ke jingpang bat ki bala mi ru shakhmat ban yarap lam shaki wei bat ki badan kaju ke jingpang ba kumnu kinyo jing sumar bat ban rat dingkhong ya kate ke jingpang na kamet ke jongki ki kentin bala jukhot ne tip ikitu ki bala yo jingkot jingkhia ki long wei ka TB champion bat ka baar TB survivor ka TB champion la jutem ikitu ki bala yo jingkhia na kate ke jingpang bat ki bala mi ru shakhmat ban yarap lem shaki wei pan ki badon kaju ke jingpang ba kumnu kinyo jing sumar kat ba ka TB survivor pan kamut kitu ki bayo jingkhia tangba ki shuri ilade khlam ai ka jing shakri ne jing hikai shiki wei pan kumnu ban le banyo ikila jing sumar bat ban rat dingkhong ya ka te ke jingpang ya ka te ke jing ai jing hikai la penlong ha SIRD kabadon hanong sder umiam ribhoi district bat ke bala ai jing kershan nadu ka office ka DMNHO ka ribhoi district bat ki bor ka tanat ka kwai ke khia ha ka jilla bat kumju ru ka don ka thong rengkat ba ka jing trailang ki badai ka tanat jong ka TB ban yo rat dingkhong sandon ya ka te ke jingpang TB shwa usnam ar hajar ar pausau Nakamta ka training ka ba ngilabu kum ka district TB office riboy ngilabu ban penlang kini training nam ta kini TB champion kini ka jing tumu ka jongi ka long ba kini ki TB champion ki dei ki TB survivor ka bengyong ki ba layo e ka jing khia na kini jing pang TB andre ka jing fair ka long ba kini TB champion ki mi shakhman ban yarap ya kiwei pat tengka nomor ba kidai maki ki bala sung thu ba ya kani ke jingpang kumno ka kawan dia ke jingim changki bat kumno ka pen sitom ki kumno ke jing ke bagi kendu por bagi di ki dawai te ki sung thu kham ba te ka jing fair ka long ba kini TB survivor ba kini TB champion ka long nomor ba ki TB survivor ki debet ki tu nong pak TB ki bala yo ke jing khia ndrai kim mi shakman ban pen isi ki wei la ne ban yarap ki wei pat namun penseluri kiwai bakin di ki dawai nak kenang bakila di kistai dawai kenang bakila banyo e jingkot jingkhia mapura te kini ki TB champion ki bangi ai training ha kini gisi kadega sen ka banungkong nam ta ka ribhoi district bangi ai ka ni ka training ka jing thmu ka long hi ba ni kwa ban pen snothu khamsa sisu iki ba kila kumno ban lech ki imlang ki salang ki snong ki thau ki baki ki dan hoi ni la jit khambon ni la khot khambon rei ki dan tangkat tu kan ni kini ki balong lakloi ban long kum ki TB champion but ni kwa ban pen sngo thu yaki nangkong bakin sngo thu ye jing ye pher jong TB survivor but TB champion ti kani ki training ka pen i ka ni pen hikai ro ban pen slori ki bakin mi shakman om tang makin re ki wei ro haba kila lai i yakini ki TB champion ki bangi ai training menta ki wei ro ki kloi kin kloi ban mi shakman khanang ba ha ki snong barok khoi ki badan ki nong pang TB ki bala yo e jingkhia kamut kini ki kin kelana kum ki champion ban yarap langi ki wei pat ki barang dan ki treatment kumno ban yele persa e kini jingpang markum baka sarkar India hi kala thmu ba la kumno shaus nam arja rapsan yen pendu lani eliminate no e kini jingpang TB na kani kari ke jongi te ni kani ke training ka bang labu nadu lai tarik ndu menen hadu lesai kadai ba ngile trailang ru bat ka district medical and health officer por boy di kumjur kindan ki partners jong ka TB ki bangi ong ki parimal ki kini ki development partners parimal nang tak jipai go ki ba lakloi bani trailang bat ni tang ba kumno penginwan ra ban yo ya kataka riboy ke jongi ban like na kani jipai TB shwa jong sunama jar san bat kumno bangila ban penpoi sabarok khoi ki breu saphang ka khubor jong kumno bangila ban yada kumno bangila ban yo ban penkot ya jing saphriang jong ne khunang pang apo ka boy te khublai siboni pi baro tingi don katuk ani ki TB lakloi ban mi sakhman ban yarap lang na gamta ka program bat kumjur ka sarkar ba ngin like bangila ban rat khong ya kanika jingpang TB na ka
riboy ke jongi para koi khulisbon